khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingpynthut jong ki sipai ïa ka leit ka wan jong ki paidbah nongshong shnong ka shnong Mawsbuit ka la jia biang hynne ka janmiet, ha kaba ka la don ka jingïapynibor hapdeng ki sipai bad ki paidbah. Kane ka jingjia ka la jia namar ki sipai ki la pynïeng ïa ki jingker ha surok, kaba na ka liang ki nongñiah kali ki la buh ïa ka jingkylli na kaei ka daw ba ki la buh ïa kine. Dei na kane ka daw ba ka la wanrah ïa ka jingïapynibor, bad ha kane ka jingïapynibor ka la don ruh ka jingïamynsaw. Hadien katto katne por ka la don ruh ka jingïakawang maw markylliang hapdeng ki sipai bad ki paidbah. Na ka liang ki bor pynïaid district, hadien ba ki la wan poi ha kane ka jaka ban tem ïa kane ka jingjia, ki la ïakynduh ruh ïa ki heh sipai ban ïakren. Bad hadien ka jingïakren, baroh arliang ki la shim ïa ka rai ban plie noh ïa ka gate kaba khang bad ban ailad ïa ki paidbah ba kin rung ban leit phai sha la ki jong ki ïing ki sem. Aman la ko sha ka por. Ni ma ki kini chingiah chingin cha. Bun. Ha? Bun sin kang kang kini da char beta. Char ye sa shnong kini da. Lar clean. Mynta ngi la dep ban ïakren te neng te ïa bot pa. Te na ka liang ka jong nga sien. Ka jia, ka jingjia ka long kumne, ba nyngkong ruh nga dei driver taxi, nga ñiah taxi, ngi tyngkhuh man la ka por, ka jingeh hangne mama. Ngi tyngkhuh man la ka por, nga wan mynne, nga wan first time, nga ïohi ba buh kane ka tin. Nga pyntip ïa para shnong para thaw, ba shong shnong nongshong thaw, ha shnong hapoh thaw. Ong peit kane ka gate ka jingbuh sipai kumno, nalor ba la buh speed breaker kumtei. Plus mynta la buh sa ka tin, ka tin ka buh kawei haneng, kawei harum, kawei ka side na ba kiew, kawei ka side na ba noh. Ha, ka long jynjar ïa ngi. Ngi ïa pyntip te ngi ïeng hangne ngi ïa ap, ong la ka daw ïa u ba phi buh ïa kane hangne. Ong la ka daw jingïuh speed jong ki kali. Te ngi pang i ong la, tang la ka daw jingleh jong marwei ba balei bad balei kumne mo. Ka pynjynjar pynban ïa ngi ïa ba bun. Em, kane dei ka surok jong ngi, ong pynban kumta. Te ong surok jong ngi te ngi la ïa khot na kin para driver baroh ngi ïeng hangne. Namar balei ngin ïa beit. Namar ba ka rukom leh kumne ngim dei da kaba suk ban man la ka por ngin shu shah leh beit kumne, ngin shu shah thombor beit man la ka por kumne, ngim dei da kaba suk. Te ngi la ïeng la ïa pynbeit hangne. Te ka jingmih pat jong ki kulmar wan president KSU la poh Mawshbuit unit. President KSU i wan ban ong la ka daw ïa u. Sipai hi nga ïohi da la jong khmat i tynruh da kane ka tymbuit. Tynruh da tymbuit i bat i sdang ka shoh. Sdang ka shoh hangta te mar sdang ka shoh kumta pat de. Te paidbah baroh khoit ïohi ba la shah tan kumta te la ïarap lang, la ïa tan lang ban ïoh ïasei namar ki mut ban ïarah sharum. Shapoh nala shatu. Te ngi pat la ïa ngiat lang ïa tu ban pyllait na tu. Ki mut ban ïarah te la pyllait na tu, ynda la mut ban pyllait pat tu te la ïa kut na kin kata ka jingïakulmar te ngi la ïeng sah kin haduh ban da long ka kumne mynta haduh da wan magistrate, haduh da wan pisa ki press. Te ita sa iwei pat i para shnong jong ngi shah tan kyldem pynban. Uta uwei i leh i RP da ka kukri u sei. Leh kumne hi, ka kukri ruh u sei leh da kumne kumne ba. Ïa uni taban tebeh nadien kynjat kumto. Te sa ïa nga la, ïa uni sa ngat da helmet, sa tied da helmet da ïa. Ïa uni sa tied da ka helmet. Ïa uni. Te itu iwei president KSU pat nalor ba talain da kukri dei salit ka kukri nangne. Ka photo ruh ka don ba ngi la ïa shon dur dei salit ka kukri. Tang kumta hi ka daw ngi nat re ban long ban jia beit kumne shi kumne man ka por ngi kum nongshong shnong hangne te ngi long ka kaei kaei ba tang kata hi. Ba bun sien hi ba la leit leit da leit shi tang ïa to 1 baje 2 baje. Por leit sha hynrei por wan phai sha sha pha pha sha sha pi beli. Hynrei da wan phai pat wan kumna shai mynstep, na la shai shai mynstep. Te ong plie ka kit ong sabi la rah ba heh. Tong leit shim, shim da por ïaid tai. Ong wan ïaid shuti nai, nai pynsawa kali pha ïaid shuti nai tong tai hi. Amat ka por hi sa tai. Da la miet. Lockdown. Run ni u sipai tymmen te u nani ko jisi. U kynhied. U la dep dih dep bam ne, u kynhied ïa ngi. Te ngi ba ka jingtieng hap ïa na sait em. Haba ka kali ka ïa em ba u kynhied jubor te. Te ngi ba ong balei haba ngi ïaid kumne phi wan kynhied da u byrngem byrset. Ba la tymmen briew u sipai jong kane ka Gorkha kan. Nga ïohi. Haba long haduh mynta ym ïohi utu u sipai. Ka kali, kali ong ba u pynheh, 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 ka daw sani, pynheh. Ka jingdon kane ka baran ba la ka sngi ne? Em, em, em. Em, kam jingdon tang ka sngi, tang ka sngi. Kam don na kano kano ka jingthoh na kano te sa ïa pisa wa balei ki buh ïa kane ka baran. Em, kum mo ïa. Ki shu kham. Ïa ba la ka jong ka mon, nang sha balei ba la ka jong ka mon sha ba, krem, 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 bom ïa pei no ba ïa leh pat de. Mon ki leh. La kano sien sa kine ki sipai ne ki la pynbeit ïa pisa ki sha. Oh, na ïa u ïa. La kata di na ki heh sorkar ban ïakren ne. Oh, la kren ma. CM la, SP la. Abu CM la. Oh. CM la, ïa. La wan da magistrate is to. Wan. Por ba ïa sdang ban ura em. Ïa pynlip ïa ka light, ïa hosi ka dum ban ïoh leh mon, ka mon. Te na ïa ba sha dum put la don. Na ka liang jong ka shnong jong phi sha mynta ka rai ba phi shim mynta. Ka rai naduh mynshuwa kaba ngi la don ka dei ba ngi dei ban long freedom, ngi dei ba kane ka gate dei ban light dei. Te hynrei ka shem jingeh hi ruh ban dei kren kata kane u la ïatei. Te hynrei na ka liang ka shnong hi dei ba u ïa kohnguh tang ban leh ki kynjah ki demand ban ïatrei ban sign ba u sipai un mat don hangne, ka gate kan mat don tang ba um dei ban khang ïa kane ka pla baroh. Artylli, 24 kynta u dei ban plie, ta ka mut ngi lei paidbah ngi lei mynjur. Ngim don ei ei. Ngim ong ban weng ïa kane ruh ka khilon kane ka la ïatei. Te dei tang ïa ka pla ban plie beit 24 kynta. 24 kynta un plie, ka mut ngi la biang la hut. Ka mut un treh ban sign pat ka tang agreement. Te ka mut mynta ym shah ïaid shuh shatei. Em shah ïaid shuh. Mynta hangtei ki bun ba, ki bun ki traffic jam tang to ki block. Te ba bun bym lait shuh. Balei ki buh ïa kata ka. Bym tip, ïa kata ka, ïa kata ba ki buh ngim tip. Te ngi shem jingeh bha kein, long kaba dei ba newspaper la don, hangto don, hangto don, kato ka aïu hangto don. Hynrei dang ïa buh shatei long shem jingeh te na kata kata ki babu ni kito ki driver ki la ïa. Ki la ïa wait kein. Ki kham pynshai pisa, ïa ka daw ba ki buh ïa kita. Ki ong ba ïa pynspeed than ki kali. Hynrei long haduh mynta te ban kata ka speed haduh kata te kam don. Te ka la mih ki jingïahuram te ki la ïa shoh kiba shah bom da ka suloi da ka tukri u la ïa sei u la ïa. I phi tha ko ani la i kulmar te kiba la i mynsaw ki bun hi khynnah shnong. La mih nam tu ki heh da u sipai nangta. Mane kren. Ki don kito ha. Ki heh ni ki don. U sipai ki don. Kine ki sipai na ka liang jong ngi, ngin ym shym la shong thait, hynrei ngin dawa ba dei ban inquiry marmar ïa katei ka jingjia. Te hynrei ban ong ban ïa pynkut ïa kane ka kam mynta ka miet, nga sngew ban ong sngewbha wat ïaleh bieit ban ong ban wan ïa pynkut mynta ka miet, ym lah namar ba bun ki kot ki sla ba hap pyndiap ïa kane ka kam. Te nga kyrpad sa shisien ïa kiti kiba sngewthuh kum ki nongshong shnong, sngewbha ïa burom ïa i, ti bym sngewthuh ka aiñ kan sa peit ïa phi sha. Nga shu ong tang kata, ngin ym kit khlieh ïa kiti bym wan ban ïa kyrshan ne bad ïa i. Hynrei ïa kiti pat kiba sngewthuh kum ki nongshong shnong, sngewbha bud ïa kein kiba ngi ai jingmut, kein kiba ngi pynei mynta. Sngewbha to ïa mih ïa pra la la ka jong ban ïa pyllait noh ïa ki kali, ïa kaba na ka liang Commandant hangne ba la don ruh la ïakren ban ym dei ban pynwit ïa kata kein kiba, lehse kiba ki paidbah ki shem ïa kata ka jingeh ba ki shah pynwit ha ki bor sipai.